ka nohphai sngi kaba mynta. Bad kata ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 20. Ki kyntien ki bym da jrong, hynrei ki long kiba lyngkot bad kiba ong kumne: Wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Shuwa ba ngin ïa poi sha kane ka khubor, ka long kaba donkam ba ngin ïa phai khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka balang ha Philippi. Baroh ngi ïa tip, nga mut ban ong Thessaloni. Baroh ngi ïa tip ba u Paul u la poi ban leit ïalap hangne ha Thessaloni. Hadien ba u Paul bad u Silas ki dang shu dep shen ban ïalap ha Philippi, bad ba ki la shah set byndi ruh hangta. Hadien jong kata ka jingkhih jumai kaba jur, ngi kynmaw ïa kaei kaba la jia. Ki la lait nangta na ïing byndi na Philippi. Lyngkot eh nga shu pynkynmaw kumta. Bad ai nguh ïa U Blei hadien ba ki la lait nangta, ym don ïing byndi, ym don dieng sympat, ym don jingpynshitom beiñ, ym don kano kano kaba lah ban pynsangeh ïa ki ban ïalap ïa ka gospel. Mar syn mih na Philippi, ki rung hangne ha Thessaloni. Bad ynda la ki la poi hangne ha Thessaloni, ka Baibl ka ong ki la pynkhih win jlang ïa kata ka nongbah. Ka khubor jong ka jingpynim ka la sawa sa hangta. Bad ki nong Thessaloni ki la ïakren para ma ki, ki ong ïa u Paul bad u Silas ba kine ki briew kiba la pynkylla khongpong ïa ka pyrthei ki la wan poi sa hangne ha ngi ruh. Bad ka dei kane ka jingïalap kaba radbah kaba u Paul u la ïalap ïa ka gospel hangta Thessaloni, ba ki la don bun kiba la ngeit. Bad kynmaw ïa kane kawei, kiba bun na pdeng kine ki nong Thessaloni kiba la ngeit bad kiba la pdiang ïa u Jisu, ki dei ki nongmane blei thaw. Ka Thessaloni ka long ka nongbah ba la seng ïa ka balang hangta. Ka long kaba sngewtynnat ban pule ba ka balang ha Thessaloni lane ki para bangeit kiba don ha Thessaloni ki la long ka nuksa kaba bha. Haduh ba u Paul u ong ba kam donkam ei ei shuh ïa ngi ba ngin kren. Namar ba ka jingim jong phi kiba la ngeit ka la long ka khubor sha kiwei pat ki bym pat ngeit. Ko ki khun jong ka balang, ngi kit ngi bah ïa ka nam bad ïa ka kyrteng Khristan kat shaba leit. Hynrei ka jingkylli kaba mih ka long, kumno phi im? Haba ka pyrthei ka peit ïa phi, ka ïohi ïano ha ka longrynïeng jong phi? Ngi rwai da ka jingsngew shoh mynsiem ban ong, ai jingbhabriew U Jisu, yn i ha nga. Hynrei kaba sngewsih ka long, la ïohi pynban ïa ka dur ksuid, ïa ki jingleh bor, ïa ki jingbymman, ïa ki jingijli, ïa ka pop bad ïa ka jingiwtung. Ko ki khun samla, hato phi im ne em katkum ka ktien kaba khuid ka jong U Blei? Ainguh ïa U Blei ba kane ka balang ha Thessaloni ka la nang san, ka la nang heh, ka la nang roi, bad ka la nang ïaid da ka bor. Hynrei wat la katta ruh lyngkot eh, nga ong biang sa shisien ïathuh. Hynrei wat la katta ruh ka don ka jingeh ha ka balang. Bad kawei na ki jingeh ha ka balang ha Thessaloni ka long ba ki don katto katne ki para bangeit ha ka balang Thessaloni ki bym leit trei leit ktah shuh. Sngap. Ki la ïehnoh ïa ki kam ki jam ba ki trei ki ktah. Ki la resign na ki kam ki jam jong ki. Namar ba ki pyrkhat ba U Trai u la jan wan. Nyngkong Thessaloni 4 lynnong 11 haduh 12. Kiwei pat ki khuslai. Namar ba kiba ïeit ba thoiñ jong ki ki la khlad noh haba U Trai um shym pat la wan. 4 lynnong 13 haduh 15. Ba ka dei kane kaba pynlong ïa u Paul ba un thoh ruh ïa ki kyntien ban hikai kumno ba ki dei ban im. Ban pynkhreh ïa lade na ka bynta kata ka jingwan pat ka jong U Trai. Ban long kiba la kloi bad kaba ka jingim Khristan kaba kum kano ba ngi dei ban im. Lyngkot lyngkot u ong bad u thoh ïa kito ki kyntien. To phin leh kmen ha la ka sngi. To duwai khlem da pud. Wat pynlip noh ïa U Mynsiem. Nangta wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Kine ki kyntien ki la sawa jur hapdeng ki para bangeit kiba don ha ka balang ha Thessaloni. Bad haduh kine ki sngi kiba mynta, kane ka dei ka khubor kaba U Blei u kren hapdeng jong phi, u paidlang jong ka district Kynshi, ban ong wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Sngap. Ka kyntien ñiewbeiñ ka mut ba leh kum bym ïohsngew. Ka mut ba leh bym suidñiew. Ka mut ba leh mynleh. Ka mut ka bym pdiang. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien ñiewbeiñ. Namar don te kiba leh kum bym ïohsngew ïa ki jingïathuhlypa. Don te kiba leh mynleh bad ki bym pdiang. Wat ñiewbeiñ, wat leh bym suidñiew ïa ki jingïathuhlypa. Phi i kawei ka daw balei ba ngim dei ban ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Shuwa ba ngin ïa poi sha kata ka daw, nga don ban ong kumne ba ki jingïathuhlypa, haba ngi ïakren ïa ki jingïathuhlypa, ngim dei ban sngewphylla ba ngi im naduh ki por kiba mynshuwa bad khamtam ha kine ki sngi ba mynta ïa ka jingjyllei jong ki nongïathuhlypa ba lamler. Don bun na pdeng jong ngi kiba la ngop bad shah ïalam bakla ha ki jingïathuhlypa kiba lamler. Ha kine ki khyndiat snem, ka ding jong ki nongïathuhlypa lamler ka pur kylleng kylleng. Kumba ka long ha Thessaloni, haduh ba don kiba resign na ki kam ki jam, haduh don ki bym leit skul shuh, ki bym leit trei shuh, bad kumta ter ter. Namar ba ki ong ba u mrad khlaw la synshar. Ïoh don na pdeng jong phi kiba la dep ngop bad kiba la dep shah ïalam bakla ha kita ki nongïathuhlypa lamler. Nga ong ïa phi ha kane ka janmiet, pyndem, wan phai sha U Blei, kylla kaba mut bad ong, map ïa nga Trai, nga la kum shah shkor ïa ki nongïathuhlypa kiba lamler. Ngin sngew phylla lei. Ki don ki kynhun khutia aïu re aïu kiba ïathuhlypa ba ka pyrthei kan neh sa tang kumba 2 snem lane 3 snem. Ki don kiwei pat kiba ïathuhlypa da kumne bad da kumtai. Ki don shibun ki mih ki jingïathuhlypa na ki nongïathuhlypa kiba lamler. Tangba kin ym wan ha ka dur ba phi lah ban ithuh ba ki dei kiba lamler. Ki wan ha ka dur kum kiba shisha, kiba pnah thylliej bad kiba nang ban pynngeit. Ba lada phi ngop bad shah ïalam bakla, ka jingim jong phi ka la sep ei. Kaei kaba u Paul u ong hangne, wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Um mut satia ban ong ïa kita ki jingïathuhlypa lamler jongno re jongno, ban ong ba nga phohsniew kumta kumta, ban ong ba u Mynsiem u ong kumne, u ong kumtai. Em, kam dei ïa kita. Hynrei kaba u Paul u ong hangne ka long ïa ki jingïathuhlypa na ka ktien ka jong U Blei. Ngin sa nang ïakren kham bha bad kham shai. Phi, haba ngi pule ka shithi ba 2 Petros, lynnong ba nyngkong, dkhot ba 20 bad 21, la thoh kumne: Haba phi tip shuwa ïa kane, ba ym don ka jingïathuhlypa na ka jingthoh bakhuid kaba long na ka jingbatai u briew hi. Namar ym da ka mon u briew la wan ka jingïathuhlypa mynno mynno ruh. Hynrei ki briew ki la kren na U Blei keiñ, haba la pynkhih ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Long kiba stad, ko ki para bangeit, ban tip ïa ka jingshisha shaphang ki jingïathuhlypa. Haba ka ktien ka jong U Blei ka la kren, haba ka ktien ka jong U Blei ka la pynshai, haba ka ktien ka jong U Blei ka don shibun kiei kiei ba la ïathuhlypa, ngeit, pdiang bad pynkohnguh ïa lade hangta. Ka Baibl ka dei ka kitab jong ki jingïathuhlypa. Kiba ym don kitab ha ka pyrthei, kiwei pat ki jait niam ha ka pyrthei, kiba lah ban ïanujor bad kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ha kaba hangne la ïathuhlypa shibun kiei kiei. Nuksa ba ngin kham shai, ngan ïalam ïa phi ïa ka jingmut jingmyrkhat ha kane ka dur. Kaba nyngkong kaba nga don ban pynkynmaw ka long, haba ngi pule ïa ka kitab Genesis, ngi kynmaw ïa ka jingïathuhlypa ka jong U Blei, kaba U Blei u ïathuhlypa ha u Noah ba U Blei un sa pynshlei ïa kane ka pyrthei da ka jingshlei um kaba khraw. Ka jingïathuhlypa ïa ka jingpynjot ka jong U Blei ïa ka pyrthei da ka jingshlei um kaba khraw. Ha ka dkhot kaba 3 jong ka lynnong ba 6 Genesis, te U Trai u la ong, U Mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom, namar ba ma u hi u long ka doh, la kumta ruh. Sngap bha. Ki sngi jong u kin long 120 snem. Ko Noah, kat kane ka jingbymman jong kane ka pyrthei, ngan pynjot noh ïa kane ka pyrthei da ka jingshlei um kaba khraw. La katta ruh, ki sngi bad ki snem, ka por kaba U Blei u ai ka long 120 snem. Ko Noah, to shna ïa ka ïing lieng ba men ïoh ban rung hangta hapoh. Khnang ba lada ka wan kata ka jingshlei um, men ïoh lait na kata ka jingjot bad na ka jingïap. Lyngkot eh nga shu pynkynmaw, ngam don por, ngim don por ban ïakren bniah. Bad kaei kaba la jia, u Noah u la ïalap. U Noah u la ïathuh lypa. U Noah u la pyrta. U Noah u la pynsngew ïa ka khubor jong ka jingkylla kaba mut. Hynrei ym don ba suidñiew ïa kata ka jingïathuhlypa. U Noah u la ong ba U Blei un sa pynjot ïa kane ka pyrthei da ka jingshlei um kaba khraw. Lada phim kylla kaba mut, lada phim ïasuk bad U Blei, lada phim pynbeit ïa la ka jingim, U Blei un sa pynjot noh ïa kane ka pyrthei. Hynrei ym don ba suidñiew ïa kata. Kaei kaba la jia, ynda haba la kut kita kiei kiei baroh, bad ynda haba u Noah u la rung shapoh sha ka ïing lieng, U Blei u la khang khyrdep ïa ka jingkhang. Bad hangta u slap uba jur u la hap, bad ki wah ki la shlei, ki um ki duriaw ki la shlei, ki jaka madan ki la shlei, ki briew kiba la mareh sha ki jaka lum, bad dei hangta ki la ïalynñiar. Ah Noah, Noah, ki ong, plie lem seh ïa ngi, ngi la ngeit mynta, ngi la pdiang mynta, ngi la kylla ba mut mynta. Noah, shah ïa ngi ba ngin rung sha ka ïing lieng. Hynrei la khang khyrdep ïa ka ïing lieng, bad ki la ïap lehnohei baroh khoit. Wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Ka jingñiewbeiñ ïa ka jingïathuhlypa ka la lam sha ka jingjot, bad ki la ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjot, ka jingpynjot kaba itriem ka jong U Blei. Kaba ar kaba nga don ban pynkynmaw ka long ka jingïathuhlypa ka jong U Blei. Ha kaba U Blei u la phah ïa u Jonah ban ong, ko Jonah, leit sha ka nongbah Nineveh. Ka nongbah kaba khraw, kaba ka jingbymman jong ka ka la wan kiew ha khmat jong nga. Ong ka Baibl na u Jonah lynnong banyngkong dkhot ba 2, to pyrta pyrshah ïa ka, naba ka jingleh bymman jong ka ka la wan kiew ha khmat jong nga. Ka jia aïu? Hadien kito ki jingjia baroh kiba la jia ïa u Jonah, ngin ym ïakren ïa kita. U Jonah u la pynkohnguh ïa lade bad u la leit sha Nineveh. Ha ka lynnong ba 3 dkhot ba 4 ka Baibl ka ong, bad u Jonah u la sdang ban rung shapoh ka nongbah shi sngi lynti, bad u la pyrta bad u la ong, sa 40 sngi te ïa ka Nineveh yn pynkyllon. Ngim tip da ka ding ne da ka khlam ne da ka jingwan hiar thma jong no re jong no. Tang ba ïa ka Nineveh yn sa pynkyllon sa 40 sngi. Bad haba ki nong Nineveh ki la ïohsngew ïa kata, ka kitab Jonah 3 lynnong dkhot ba 5 ka ong, te ki nong Nineveh ki la ngeit ïa U Blei. Kim shym la ñiewbeiñ ïa ka jingïathuhlypa. Ki la sngewthuh ba ki long ki nongpop. Ki la pdiang ïa lade ba ki la leh pop. Ki la pdiang ïa lade ba ki la jngai na U Blei. Ki nong Nineveh ki la ngeit. Bad ki la ïa pynlong ïa ka jingshah jingit. Bad kum ka dak ka jingsngewsih kthang, ki la ïa phong da ki jaiñ byrni, naduh uba khraw tam haduh uba rit tam. Ha ka dkhot kaba 7 jong ka lynnong ba 3, Jonah la ong shuh shuh kumne: Bad la pynbna bad la pyrta ïa ka Nineveh da ka hukum u syiem bad ki myntri jong u, da ong, u briew lane u mrad, ki masi lane ki langbrot, kin ym mad ei ei, kin ym bam phlang lane dih um. Hynrei ai ban tap ïa ki da ki jaiñ byrni, bad briew bad mrad. Shisha ai ba kin phai noh uwei uwei baroh na la ka lynti basniew, Bad na kata ka jingleh jubor kaba ka kti ka jong ki. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la ïohi ba ki nong Nineveh ki la kylla kaba mut. Ki la phai sha u da ka dohnud baroh. U Blei u la sangeh noh na kata kaba u thmu ban pynjot ïa ka Nineveh. Bad ki nong Nineveh ki la ïoh ïa ka ban im suk im saiñ sa shisien pat. Ki nong Nineveh ki la ïoh mad ïa ka jingkmen sa shisien. Ki la ïa im ka jingim kaba tip briew kaba tip Blei. Ban sheptieng bad ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Kim shym la ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Ki la mad ïa ki jingkyrkhu ka jong U Blei. Ha ka gospel ka jong u Mathaios 12 lynnong dkhot 41, U Jisu u ong ba ha kata ka sngi bishar ki nong Nineveh kin ïa ïeng lem bad kane ka pateng bynriew. Sngap bha. Bad ki nong Nineveh kin pynrem ïa kane ka pateng bynriew ka bym ngeit. Ki nong Nineveh kin ong, o ma ngi te, haba ngi la ïohsngew ïa ka jingïalap, haba ngi la ïohsngew ïa ka jingïathuhlypa, ngi la ngeit bad ngi la kylla kaba mut. Hynrei ma phi ka pateng bynriew, phim shym la ngeit bad phim shym la kylla kaba mut. Ka khubor ka jong U Blei ka shai kdar ha kane ka janmiet ban ong ba haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u ïathuhlypa ïa ka jingpynjot ïa kita kiba leh bymman, kata ka dei ka jingïathuhlypa kaba shisha. Ym ki jingïathuhlypa kiba shu thaw mano re mano lane ki jingphohsniew jongno re jongno. Hynrei ka jingïathuhlypa ba shisha ka long ba lada phim kylla kaba mut, phi baroh phin jot noh kumjuh. Phin ngeit ne em ïa kata ka jingïathuhlypa? Bad phi kloi ne em ban shim ïa ka sienjam ban kylla kaba mut, ban phai sha U Blei da ka dohnud baroh? Kaba lai ka jingshisha ka long ka jingïathuhlypa ïa ka jingwan pat ka jong U Trai Jisu. Hooid, U Jisu u la wan ban long briew sha kane ka pyrthei. Man la ka snem ngi ïaleh kmen Christmas. Hynrei katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïa kmen, kiba ïa thied, kiba ïa die, kiba ïa bun kam ban pynkhreh pynkhrum, ban ïa rwai, ban ïa shongshit ha ka por Christmas. Katno ngut na pdeng jong phi kiba la pynkhreh na ka bynta ka jingwan pat ka jong U Jisu? Namar ba U Jisu un sa wan pat ban wan shaw ïa la ki jong. Ki don bun te ki bym ngeit. Na kaba 2 Petros 3 lynnong dkhot ba nyngkong ter ter la ïathuh ïa ngi ba kin mih ki nongkren beiñ, ki ban kren beiñ, ki ban kynthoh ïa kata ka jingwan pat ka jong U Jisu. Ki don ki ban ong, hangno kata ka jingkular ïa ka jingwan pat U Jisu? Naduh mynshuwa long kumjuh haduh mynta, wan shi wan pat khlem wan shuh haduh mynta. O, ki don bun ki nongkren beiñ ki ban mih kita ki sngi. Bad lada ka jingim jong nga bad jong phi ruh ngim shym la pynbeit ïa lade, ngim shym la kylla kaba mut, ngi ruh ngi kren beiñ, ym dei da ka shyntur, hynrei da ka jingim bad da ki kam ngi ñiewbeiñ ïa ka jingïathuhlypa ïa ka jingwan pat U Jisu. Lada phim shym la pynkhreh ïa lade, lada phim kylla kaba mut, lada phim pynbeit ïa la ka jingim, ka mut ma phi ruh phi ñiewbeiñ ïa ka jingïathuhlypa. Naba phim shym la suidñiew, phim shym la patiaw, phim shym la shahshkor. Hynrei phi im bad ïaid ha la ka jong ka mon. Phi ñiewbeiñ da ki jingleh ki jong phi ba man la ka sngi. Dei namar kata ka daw ka don ka jingong ba haba ngi im kum ki Khristan, im la kumba U Jisu un wan noh mynta ka sngi. Im ha kata ka rukom da kaba buh jingmut ba ïoh lehse ka lah ban long mynta ka sngi ba un wan shaw noh ïa la ki jong. Phin lah ban ïai pynkhreh ïa lade ban phet ïap na ka pop bad na ki jingkwah brai jong ka. Ban ïai beh sha ka jingjanai bad ban im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Katto eh. Haba ngi pule ïa u Isaïah 38 ka lynnong dkhot ba nyngkong ter ter. Ngi pule ïa uwei u syiem bakhraw uba la wanrah ïa ka revival hapdeng ki Juda ha kato ka por bad uta u dei u syiem Hezekiah. Haba ngi pule ïa u syiem Hezekiah ha ki sngi jong ka jinglong tymmen, nga lah ban buh da kata ka kyntien u la heh u la rangbah. Ka la wan ka ktien na u Amos u nongïathuhlypa. Ba ka ktien na u Amos ka la wan bad ong, U Blei u la ong ïa u Amos, khie leit sha ïing jong u Hezekiah bad ong ïa kine ki kyntien. Kumne u ong U Trai, to pynbeit ïa la ka ïing, namar men sa ïap bad men ym im. Kumno u Hezekiah u la leh? Um shym la ñiewbeiñ ïa kata. U tip te ba ka jingim ka long ka bym thikna. Ko Hezekiah, pynbeit ïa la ka ïing. Ka jingïathuhlypa ka long ba men sa ïap bad men ym im na kata ka jingpang kaba la kem ïa u. U Hezekiah ba u la ïohsngew ïa kata, um shym la ñiewbeiñ. U la ïam, u la duwai, u la jaw ummat ha khmat jong U Blei. Bad haduh ba U Blei, haba u la peit ïa u Hezekiah, u la isynei haduh katta katta. U Blei u ong ïa u prophet Amos, khie leit, leit biang sha u Hezekiah, ong ïa u Hezekiah, ko Hezekiah, nga U Blei, nga la ïohi ïa ka jingjaw ummat jong me, nga la ïohsngew ïa ka jingïam jong me. Mynta ngan pynkhiah noh ïa me na ka jingpang, bad ngan ai ha me sa 15 tylli ki snem ba men ïoh ban im. Shu mutdur ma phi, jia aïu ïa u Hezekiah lada u ñiewbeiñ ïa kata ka jingïathuhlypa? Jingim jong u ka la kut. La dep ai certificate da U Blei ba men sa ïap noh bad men ym im. Hynrei namar ba um shym la ñiewbeiñ, u la phai sha U Blei, u la ïam, u la ïam da ka jingpait dohnud ban phai ban wad ha ka khmat jong U Blei. Bad U Blei u la ïohi na bneng, u la sngewsynei bad u la pynkhiah ïa u Hezekiah. U Blei u dang donkam ïa phi ko ki lok ba ïeit. Lada don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom, lada don na pdeng jong phi kiba la shah ïalam bakla, lada don na pdeng jong phi kiba ki bor ka pyrthei, ka pop ki la lynshop ïa ka jingim jong phi, U Blei u dang donkam ïa ka jingim jong phi. Phai sha U Blei bad ong, Trai, nga wan phai sha me, shim ïa nga kumne kumba nga long ko Trai. Ngan pynkut noh da kaba ngan ïathuh ïa phi iwei i jingjia. Ngam tip haduh katno ka long kaba shisha. Hynrei ka la don kawei ka briew kaba dei ka nongthoh kot khubor, kawei na ki nongthoh kot khubor ha ri phareng. Ba ka dei ka briew, ka dei ka briew kaba ngeit Blei. Ka dei ka briew kaba eh dohnud, ka dei ka briew kaba sarong bad kaba sngew hok ha lade hi. Ka jia aïu ha kawei na ki article kiba ka la thoh kot khubor jong ka, ka la pynmih bad ka la thoh, ka la kynthoh pyrshah ïa ka balang, ka la kynthoh pyrshah ïa ki nongïalam balang, ka la kren shibun kiei kiei kiba pynthoh bria ïa ka balang. Ba hadien nangta ba ka la thoh kata ka article, la poi bun ki phone call kiba la call ïa ka. Ban ong, balei ba phi thoh kumto, balei phim don jingsngew shuh mo, balei phim don jingïatiplem shuh mo, ba phi kynthoh ïa ka balang kumne kumtai. Namar ka dei ka briew kaba ngeit Blei, kaba eh dohnud, kaba sarong. Ka la ïeng ha la ka jong ka nongrim ban pynsarong, ban pynïeng ïa kata ka nia ka jong ka. Hadien nangta ha kawei ka sngi, katba ka dang shong ha office jong ka, ka kamra, kumno re kumno u la wan uwei u briew uba kam lah ban ithuh. Bad u la ïeng hangta ha jingkhang. Bad ynda u la tied ïa ka jingkhang, ka ong rung. Ynda u la plied ïa ka jingkhang jong kata ka kamra jong ka, u ïeng hangto jingkhang bad kam ithuh ïa u. Uta u briew u ong, Liz Watson, ka kyrteng jong kata ka briew Liz Watson, ong uta u briew, nga don ka khubor na ka bynta jong phi. Ka dei ka khubor kaba na U Blei. Ba ha ka 19 tarik u September, 6 la lah 5 minit, phan sa ïap noh. Hangta u la jah noh. Uta u briew u la jah noh. Ka la pynkhuslai ïa ka Liz Watson ban pyrkhat kaei kane. Hadien nangta, ha ka por mynmiet, ha kawei ka miet, ka la ïohi bad ka la ïohsngew biang ïa kata ka sur. Liz Watson, nga don ka khubor kaba na U Blei. Bad kata ka khubor ka long ba ha ka 19 tarik September, 6 la lah 5 minit por janmiet, phan sa ïap noh. Hangta kam nang ïohthiah baroh shi miet. Ynda ka la khie lashai mynstep, ka la leit sha library bad sha ki dukan dikot. Ka la wad ïa ki kot kiba thoh shaphang ka jingïap. Ban pule, ban tip jia aïu hadien ka jingïap, don aïu hadien ka jingïap, bad hato ka bneng ka don ne em, ka dujok ka don ne em. Ka la leh, ka la pule shibun kiei kiei. Ka la kulmar haduh katta katta. Bad ha kawei ka sngi ka la pyrkhat, ka ong, ngan leit ban shim interview noh na ki paidbah sha surok, ban kylli ïa ki kumno ki pyrkhat, kaei kaba ki dei ban leh ban leit sha bneng. Ngan shu leit kylli na ki paidbah ba ngan ïoh ka jubab. Ka la rah bad microphone, bad ynda la poi sha surok, ka la kylli iwei pa iwei briew, nga mut ban ong kat kaba ki dei ban kylli, ka la kylli ban ong, kaei kaba phi dei ban leh ban leit sha bneng. Don kiba jubab ki ong, im ka jingim kaba bha, im hok, kumta ter ter. Don ba jubab ba ong, ngam don por ban ïakren ïa kata. Hynrei ki don kiba jubab bad ong, plie ïa ka dohnud, pdiang ïa U Jisu, kylla kaba mut, U Jisu long ka lynti sha bneng. Ba kata ka la nang pynkhuslai shuh shuh. Hynrei kam kwah te ban pdiang ïa U Jisu. Kam kwah te ban pyndem. Kam kwah te ban ngeit, ban kylla kaba mut. Ka la pyneh ïa la ka dohnud, ka ong em lei lei. Ki tarik ki la nang her wut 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 wut. La jan poi ka 19 tarik September. Ka shong ta office jong ka. Wan biang uta u briew. Bad uta u briew wan biang u ong, Liz Watson, nga wan ban pynkynmaw biang ïa phi ba kane ka dei ka khubor kaba na U Blei. Ba ha ka 19 tarik September, 6 la lah 5 minit janmiet, phan sa ïap noh. Bad hangta ka la bitar, ka ong, uei ma me uba nud ban wan pynsheptieng ïa nga kumne? Bad uta u briew la jah noh kumta. Ka la khuslai shikatdei eh, bad kam nang ïohthiah ïohdem shuh. Hynrei ka dohnud jong ka kam kwah ban pyndem, kam kwah te ban ngeit, kam kwah te ban pdiang, kam mon te ban kylla kaba mut noh. Kaei kaba la jia? La poi ka 19 tarik. Ka la shong hapoh office baroh shi sngi. Ynda la dap 5 baje janmiet, baroh baroh ki la ïaleit phai ïing, la dei ka por wai trei, ki la ïaleit phai ïing. Ka por jong ka ka long 6 la lah 5 minit ba kan ïap noh. Kam nud ban mih na office ban leit phai sha ïing, ïoh ba jia ba accident ha lynti. Lane ïoh jia kaei kaei. Ngan shong hangne, hangne ka miej jong nga, hangne ka jaka ba nga ju shong, te ngam lei lei. Kito baroh ki dei tang ki jingïohi rngai, ki dei tang ki jingïohi kiba nga shu ïohi, kim long kiba shisha. Ka la pyntngen ïa lade. La poi ka por 5 shiteng. Kynjah jar jar, ym don briew shuh hapoh office. La nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid, uto u minute hand u la nang ïaid, nang ïaid, nang ïaid. Ba la poi ka por la jan dap 6 baje. Ym pat long, ym pat jia ei ei, ym pat don jingjia ei ei. Ka ong ngam lei lei, ngam lei lei, ngam lei lei. Ka la kren pyntngen pynshngaiñ da lade lade. Ngam lei lei, ngam lei lei. Long khlaiñ Liz Watson, long khlaiñ, ym lei lei, ym lei lei. La kren ïa lade. Ha ka por ba la dap 6, minute hand la poi 6 baje. Ha u 12 kaba mut. La poi minute hand ha u 12. Ha kata ka por ka la ïohsngew kynsan ïa ka jingsawa na kata kawei ka kamra. Bad ynda ka la peit, oh, ka la bthei kata ka tiar machine ba ka ding ka la klang ha kata ka building kaba ka shong, kata ka office. Nangta mar shu ïohi kata ka ding nangta ka la mareh na kitei ki steps ki nangtei na jrong bun ma la ka la hiar, la hiar, la hiar. Ki fire brigade ki la wan poi kata ka por ban pynlip ïa kata ka ding. Ka la poi shata sha madan sha surok. Ka khmih kumto ïa katei ka building kaba jrong phew mala, kaba la bam shngiam ka ding, ka khmih kumto, ka peit kumto. Kumno re kumno katba ka dang khmih ka dang ran hadien hadien. Ngat kane ka juti jong ka ha iwei i thliew barit. Bad hangta lyngkdang ka la kylla hangta hadien. Bad ynda kaba ka la kylla hangta ka la wan ka trok bad ka la tylliat ïa ka. Bad dei hangta ba u minit han u poi ha ka 5 minit. Hynrei u la leh 5 minit. Ko ki para bangeit ba ïeit jong nga. Wat ñiewbeiñ ïa ki jingïathuhlypa. Ka Baibl ka la kren shai, Hebru 9:27. Kumba la buh ïa u briew ban ïap shisien. Bad hadien ka jingïap ka wan ka jingbishar. Ngam ong ba phin ïap lano, ngam ong ïa ka por bad ïa ka sngi. Hynrei la ïathuhlypa ba ka jingim ka long kabym thikna. Ngi hap ban ïasuk bad U Blei. Ngi hap ban pynbeit ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Lym kumta. Lada phi ñiewbeiñ ïa ka jingïathuhlypa, sa tang ka jingkordit kaba ap ïa phi. Hato phi kloi ne em namar kata? Ka jingïathuhlypa hangne ha kane ka por, ha ka Baibl hi ka long ba uta u bym ngeit yn pynrem, hynrei ïa u ba ngeit yn pynim. Kaba donkam ka long ba ngin pdiang ïa kata. Ngim da donkam ban khuslai ka pyrthei kan long kumno, kan jia kumno. Lada ngi dei ki jong U Blei, U Blei un la tip na ka bynta jong ngi. Kaba donkam nyngkong eh ïa nga bad ïa phi ka long ba ngin pynthikna ba ngi kylla kaba mut na ki pop, ba ngi wan phai sha U Blei haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot jong u. Namar ba u la ïathuhlypa ba kiba pop kin ym ïoh ban leit rung sha ka hima ki bneng. Hynrei tang kita kiba la sait ïa ki jaiñkup ha ka snam ka jong U Jisu Khrist. U Blei un ïarap, un kyrkhu ba ngin lah ban pyndem ban wan sha ka jat ka diengphna ha kane ka janmiet. U Blei un kyrkhu, ngin ïa pyndem namar kata ha ka jingduwai. To ngin ïa duwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, katba phi dang dem ki khlieh, jar jar ka lyer jong ka jingduwai hangno hangno ba phi don. Katba phi dang dem ki khlieh, phi dang khapbrip ki khmat, duwai jar jar hangto ka jaka kaba phi don. Ka lah ban long ba phi don shabar ne phi don shano shano. Lada phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingïathuhlypa kaba shai kdar, ba phi donkam ban kylla kaba mut, ba phi donkam ban pdiang ïa U Jisu, phi donkam ban pynthikna ïa lade ba phi la ïoh mad ïa ka jingpynim. Namar la ïathuhlypa ba lada phim kylla kaba mut, phin jot noh kumjuh. Hato phin ñiewbeiñ ïa kata ka jingïathuhlypa? Hato phin leh bym ïohsngew? Hato phin leh bym suidñiew? Hato phin leh bym salia ïa kata ka jingïathuhlypa? Lada U Mynsiem jong U Blei u la kren, u la kdew ïa ki pop jong phi, wat pyneh ka dohnud. Hangno hangno ba phi don, ong Trai, shim ïa nga. Nga phai sha me, nga ïohsngew ka ktien jong me, nga kylla kaba mut, map ïa ki pop jong nga, nga wan phai sha me Trai. Bad hangno hangno ba phi don, kum ka dak ba phi ong Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga, phi lah ban shu rah ka kti ba nga lah ban duwai. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. Rah shajrong bad sa pynhap noh. Dang don shuh? U Blei un kyrkhu. Kiba don shatai shabar bad kylleng ki jaka, shu rah ka kti ka jong phi bad sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu, ngin ïa duwai. Ai nguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Namar ba me la kren, me la ktah, me la pynkynduh, me la khot ruh ïa la ki jong ki briew ban wan phai sha me na kata ka lynti jong ka jingjot, kaba ka jingïathuhlypa jong me ka long ba ka dujok ding kaba shyrkhei ka ap. Ïarap ko Trai, namar kata kine ki mynsiem ba kordor, kiba kloi ban pyndem ïa lade, ban aiti thymmai ïa la ka jingim sha me, ban ïasuk bad me, thaw thymmai ïa ka jingim jong ki, bad ïarap ïa ki ba ki lah ban wan sha ka jat ka diengphna da ka jingngeit. Kin shim ïa ka rai bad ïa ka jingkut jingmut ban ong nga jied ïa U Jisu ha ka jingim jong nga. Ïalam A Blei ine i por ba dang sah baroh, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi dem. Amen. Ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba ngi la ïa rwai mynne mynstep. Kito kiba ïalam ïa ka Singspiration, hangno hangno ba phi don, wan. Ale ïalam ïa kane ka jingrwai. Ba katba ngi dang ïa rwai kane ka jingrwai, Kane ka dei ka jingïaseng ïalap, wat nym pynlehnohei ïa kane ka